Saw bynta ki kam kum ki nongkitkam jong ka sla BME ha ki bynta kiba pher bapher. Te kumta nga sngewbha ban ong khublei shibun sa shisien pat ïa ka jingpdiang sngewbha jong phi kum ka balang bad ka Temperance Committee kaba la pynlah ïa nga kumne ban don ha kane ka por kaba mynta. Te shuwa ba ngin phai sha ka ktien ka jong U Blei kaba ka theme kaba phi la pynkhreh, ka komiti kaba khot ïa nga hangne ka dei ka komiti Temperance. Ka Temperance. Ka komiti Temperance ka dei kawei na ka komiti kaba ka don shisha ka kum ka thma naduh ba sdang jong ka jingseng ïa kane ka Temperance Committee. Kum ka jingpynkynmaw, nga shu pynkynmaw ïa phi ba ka Temperance Committee la seng la plie ïa ka naduh ka snem 1921. Ha kata ka jingïaseng kynthei jong ka Assembly kaba la long ha ka balang Laitkynsew, la pynlong ïa ka Temperance kaba nyngkong. Bad ka jingthmu jong kane ka Temperance ka long ban wanrah sa shisien pat ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ha ki longïing longsem Khristan ka jong ngi. Namar ha kito ki por kiba mynshuwa ïa ki longïing longsem ka jong ngi, ym shym la pynlong tang ki longïing longsem kiba khuid ha ka rukom bam, ha ka rukom im. Ki longïing longsem jong ngi ki milai kumba ong ki khleh lang, kiba pyngngad bad kiba buaid, kumba la ong kumta mo. Ki longkpa kiba bun kiba buaid, ki khun ki bun kiba buaid, kumta ki longïing longsem Khristan ki don ki bym pat long longïing longsem. Hooid, ka longïing longsem Khristan ka dei ka longïing longsem kaba don u kpa, ka kmie bad ki khun. Hynrei ki don pat ki ïing Khristan kiba ym dei ki longïing Khristan, kiba ym don lang baroh. Ïakynduh ïa ka jingeh da ka daw jong ka jingdih buaid jong ki khun bad ki khun shynrang ka jong ki. Kumta kane ka Temperance Committee da kawei ka jingmut ka la ïaleh kumno ban wanrah ïa kata ka jingpynsngewthuh ïa ki longkmie, ïa ki longkpa, ïa ki khun shynrang jong ki longïing khnang ba yn wanrah ïa kata ka jinglong kaba paka kum ki longïing longsem Khristan kiba ka dur ka jong U Trai Jisu ka don ryngkat lem bad ki. Kumta ïa kane ka Temperance la sdang ïa ka ha ka snem 1921. Ka tam ka balang Nongsning, shi snem ne shi snem duna. Mo? O, 99 snem, mo? Ka balang Nongsning ka dang shu rakhe ïa ka jingdap 100 snem. Ïa kane ka snem 2022, 2021, ka Temperance Committee ka la dap 100 snem ka jingïaid lynti jong ka. Ngi sngewkmen ba kane ka Temperance Committee ka dang treikam bad ka nang ïai treikam ruh ha ki bynta kiba pher bapher ha ki synod, ki presbytery, district bad ki balang. Ngi ainguh ruh ïa U Blei ba lyngba ka jingtrei shitom jong kane ka Temperance Committee mynta la nang lah ban shna dur ïa ki longïing Khristan ha kata ka rukom kaba ka dei ban long kum ka longïing longsem Khristan kaba U Jisu u sngewtynnat ban shongkai. Bad ha kane ka por kaba mynta, kumta nga sngewkmen ban ïeng ha kane ka jaka ha kaba kum kane ka por kaba ma phi phi khot ïa nga lyngba jong kane ka jingïaseng. Haduh katno nga lah ïa ka ban pynsngewthuh lane ban wanrah ïa kata ka jingshai hapdeng jong phi kum ka Presbytery baroh kawei. Bad ha kane ka por kumta da kaba sngewburom nga ai ka burom nyngkong sha U Blei. Bad nangta nga ai ka burom sha kine ki kpa ka jong ki pastor. Nga ai khublei ïa phi ki tymmen basan kiba don hapoh jong ka Presbytery, kiba don ha kane ka khyllipmat, bad kito ki bym jong ka jingsngew ïeng ha kane ka jaka kaba kyntang ban pynkhraw ïa ka nam bad Temperance Committee, bad ka Temperance Committee ka la pynbeit hangne ka long na kane kaba ngi la ïohsngew ba la pule ïa ka. Na ka Jingrwai Sngewsynei, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 40. Pynpule biang sa shisien ha kane ka por. Ka Jingrwai Sngewsynei, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 40 ka ong: To ngin ïit, ngin tynjuh ïa la ki lynti ba ngin phai pat sha U Trai. To ngin ïit, ngin tynjuh ïa la ki lynti bad ngin pan sha U Trai. Hynrei kyrkhu ïa kane kaba ngi ïohsngew kane ka por ba u pule na ka ktien ka jong u. Khyndiat shuwa ban poi sha kane, nga sngew ban ïathuh ïa ka background jong ka khyndiat, khnang ba ngin ïoh ban ïapuson lang pat ïa kane ka theme. Kane ka theme kaba la sot na kane ka jingrwai sngewsynei. Ïa kane ka jingrwai sngewsynei, haba nga pyrshang ban wad mano ba la thoh ïa ka, ym shym don ka jingtip kaba thikna ba la thoh ïa kane ka jingrwai sngewsynei. Hynrei ha kane ka kitab Chronicle kaba 2, ka lynnong kaba 35, ka 36, la shem ba la thoh ïa ka, la shem ba u Jeremiah u sakhi ha kata ka jingïam briew sngewsynei jong ka jingshah pynjot noh ïa ka Jerusalem ha ki Babilon. Dei namar kane la ngeit ba la thoh ïa kane ka kitab jingrwai sngewsynei da u prophet Jeremiah. La thoh ïa ka, ïa kane ka jingrwai sngewsynei. La ong hapdeng ka snem 586, 575 hadien shuwa Khrist. Ka jingthmu haba la thoh ïa kane ka jingrwai sngewsynei ka long ba une u prophet Jeremiah, haba la thoh ïa ka, ka long kum ka bainong ban pynsngewthuh na ka bynta ka jaitbynriew Judah, na ka daw jong ka jingleh kynrem jong ka, bad na ka jingbymkylla kaba mut jong ka, na ka jingmane blei thaw. Kumta U Blei u la shah ïa ki nong Babilon ban hiar thma pyrshah ïa ki, ban thang da ka ding wat ïa ka temple ruh kaba u Solomon u la tei ïa ka, bad kane ka la neh kumba 400 tylli ki snem. U prophet Jeremiah uba la sakhi ïa kane ka jingjia, u thoh ïa ka jingrwai sngewsynei kum ka jingïam sngewsynei na ka bynta kaei kaba la jia na ka bynta ki Judah bad ka Jerusalem. Ka jingtip ka long ha kaba dei na ki, ha kane ka kitab, la phiah ba baroh ngi ïa pule ka la phiah ïa ka, ïa kane ka jingrwai sngewsynei ha ki san tylli ki lynnong. Bad man la ki lynnong haba ngi pule, ka don ka jingïadei bad ka Sion kaba sdang da ka jingjynjar bad ka jingïam ka Sion. Namar ki briew jong ki ki la im ka jingim ka bym tip shuh ïa ki blei, ban bym tip shuh ïa U Blei. Bad ki im ka jingim kaba ijli ha khmat ka jong U Blei. Ka dei kane keiñ kaba la pynlong ïa ki ban mad ïa ka jingjynjar jong ka jingïaid lynti jong ka jingim. La pynbud da ka jingbitar ka jong U Blei, namar ba kim shym don ka jingkylla kaba mut. U Blei u la bitar ïa ki, ïa ki kam ki kti ka jong ki, ka jingim ka Judah Sion. Kumta U Blei u la phah da ka jingjynjar ha ki, ba kin sngewthuh, ba kin tip ïa ka jingbakla jong ki, ba kin phai sha U Blei. U Jeremiah u pynkut ruh da ka jingduwai ha U Blei na ka bynta ba un pyllait noh ïa ki na ka jingjynjar, bad ruh ba kin ïoh ban mad ïa ka jingaiei ka jong U Blei, bad ba kin mad biang sa shisien ïa ka jingsuk bad ïa ka jingkmen kumba ka dei ban long. U Jeremiah ha ka jingrwai sngewsynei u sngewthuh shai ba ki nong Babilon ki dei kum ki atiar, ki dei kum ki bor ki ban wanrah ïa ka jingbishar na ka bynta ka Jerusalem. U pynsngewthuh ruh ba ka pop bad ka kam jingijli jong ki ka la pynlong ka jingbitar ïa U Blei. Ba ka jingrwai sngewsynei ka dei ka por jong ka jingsngewsih, bad ruh dei ban don ka lad ban sngewthuh ïa ka jingbakla bad ban kylla kaba mut. Kine ki dei katto katne ki background jong kane ka jingrwai sngewsynei. Ka jingrwai sngewsynei, ka jingsngewsynei, ka jingrwai sngewsynei ka dei ka jingrwai jong ka jingïam briew. Ka jingrwai jong ka jingïam briew. Ka jingïam kam shym mih khlem na kano kano kawei pat ka daw. Ka jingïam Hooid, ka don ka jingïam ba ngi ïam ba ngi kmen. Hynrei kane ka jingkmen ka wanrah pat ïa ngi ïa ka jingjahthait. Ka don pat ka jingïam kaba ngi ïam kthang na ka daw jong kano kano ka jingeh kaba ngi ïakynduh. Kane ka jingrwai, kane ka theme ka khot ïa ngi. Ka ong to ngin ïit ngin tynjuh ïa la ki lynti. Ngin ïit bad ngin tynjuh ïa la ki lynti. Bad ngin phai sha U Blei. Kane ka dei ka jingkhot kaba u Jeremiah u khot ïa ngi. U ïathuh ïa ngi na kane ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 31 ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u ïeit ïa ngi, ba ka jingïeit ka jong U Blei ka long ka jingïeit kaba bymjukut. Ka jingïeit kaba naduh bymjukut. Baroh ngi ïa pule lyndet shaphang kawei, shaphang ka kyntien na ka ktien ka jong U Blei. 3:16, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la aiti noh ïa la u jong u Khun ba la kha marwei, ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad u Jeremiah ruh u la ong ba ka jingïeit ka jong U Blei ka long ka jingïeit kaba bymjukut. La slem, ong kane ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 3, la slem U Trai u la mih paw ha nga, u la ong, shisha nga la ïeit ïa pha da ka jingïeit bymjukut. U Blei u la ïeit ïa la ki jong ki briew ka jong u. U la ïeit ïa kata ka jaitbynriew kaba la khot kyrpang na kane ka pyrthei ban long kum ka ïit khmih, ban long kum ka nuksa na ka bynta kiwei pat ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Kumta haba kine ki khun ki jong u ki klet noh ïa U Blei, kumba la ong da ki nongrwai jong kine ki khun samla na ka balang Umkiang, kane ka jingrwai ka jong ki ka la long kawei kaba ka khubor kaba nyngkong eh kaba U Blei u kwah ïa ngi kum ki khun ka jong u, kaba nyngkong ka long ba ngin ym klet ïa U Blei. Ba ngin ym klet ïa U Blei. Ka kitab Deuteronomi 8:9 ka ïathuh ba kam dei ïa ngi ba ngin klet ïa u, hynrei ka dei ïa ngi ba ngin shakri ïa u. Hynrei ngi im ki sngi kumba kine ki khun Judah, kine kiba don ha Jerusalem, ki dei kita kumba la ïohsngew kane ka jingrwai ba la rwai mynta na kine ki khun samla, ba ki la long na shisha kita, i kumba ki long shisha kita kiba ïeit sbai. Ba kata ka jingïeit sbai ka pynlong ïa ki ba kin kylla long, ba kita ka jingïeit sbai ka jong ki ka la pynlong ïa ki ba ki kin buh ïa ka spah kum ka blei jong ki. Haba nga pyrkhat shaphang kane ka juk kaba ngi im ruh, i kumba ka long kumta. Mynta kine ki ar snem kiba la leit noh ha kane ka lockdown kaba ngi ïakynduh, baroh baroh ki ong, ne ka jingkwah long jingïaseng noh, ne ka jingkwah leh jingïaseng noh. Ngi kwah ban plie noh ka ïingmane, ngi kwah ba ngin ïashem lang biang kumne sa shisien, ngi kwah ban ïaleit synod biang, ngi na Khasi jong ngi, ngi kwah ban wan synod biang sha Pnar ban ïohi ïa kine ki jaka shane mo. Hynrei ynda kane ka ar snem ka la ïaid, mynta i kumba ka long hi kumjuh. Kata ka jingmane Blei kaba ki khun Judah ki la mad ïa ka jingpynshitom na U Blei, ka jingpynjynjar na U Blei, na ka daw jong ka jinglyndet noh ka jong ki ïa U Blei, ba kim shakri shuh ïa U Blei ba im, ki la shakri ïa ki blei nongwei. Jisu u ong kumno, lada phi ïeit palat ïa kiwei ban ïa kaba ïeit ïa u, ngim dei satia ban ïoh ban mad, ngim ïoh satia ban mad ïa ka jingsuk kaba bymjukut ka jong u. Ngi im ha ki sngi kiba ka pyrthei ka ïaleh ïa ngi kumno ban wanrah ïa ngi ïa ka jingbiang jingbit ha ka longbriew manbriew. Hooid, ka spah kam long kaba bakla ïa ka jingim ka jong ngi ba ngin ïoh ïa ka. Namar da ka ngi lah ban pyntyllun ïa ki kam ki jam ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba bunsien haba kine ki la ïoh, kane ka jingrwai kaba ngi la ïohsngew mynta, ka jingïeit ïa ka spah, ka jingkynshew ïa kane ka spah, ka la ktah bun ïa ka por ka jong ngi haduh ba don bun na ngi ki bym don por shuh ban mane, ban shakri ïa U Blei. Kane ka dei kawei na ka jingkthang ka jong U Blei ba ngi la lyndet noh ïa u. Ka pop Kaba la ïathuh ha kane ka jingrwai sngewsynei. La ïam ïa ka namar ba kine kiba don ha ka Sion ki la lyndet noh ïa U Blei, ki la shakri noh ïa kiwei pat ki blei. Ka por kaba ngi im ruh i kumba ka long kumta. Kawei ka jingjia kaba i, kawei ka jingïakynduh ka jong nga ka long bad iwei i longkmie. Ïa ki khun jong nga kim ithuh ïa ka jingïaseng khynnah. Ki khun jong nga kim ithuh ïa ka jingïaseng samla. Ki khun jong nga kim ithuh ïa ka balang, ïa ka miet balang bad ïa ka jingïaseng balang. Namar ba naduh ba dang rit ki don shabar, nga buh ïa ki shabar ban ïoh ïa ka jingpule kaba biang. Bad ynda ki la ïoh ïa ka jingpule kaba biang, mynta i la long doktor bad i la plie ïa ka klinik ar lai tylli. Bad na kata ka daw em shym ïoh lad shuh ban mane, ban shakri bad ban ïohi ïa kata. Ïa ngi ngi wan jingïaseng tang sa ma ngi ki kmie mynta. Haba ngi phai sha kata, mano ba la pynlong ïa ki ban long kumta? Nangno kata ka jingpynïakhlad ka mih? To ngin ïit ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi kum ki longkmie. Mano ba khanglad? Mano ba pynleh jngai ïa ki? Mano ba kah noh ïa ki? Mano ba khang noh ïa kata ka jingïakynduh lang jong ki na ka jingmane lang naduh ka jingïaseng khynnah haduh ban da heh? Wei ruh doktor ba la shu khlad mynsiem Monday. Ta ruh doktor bapli naduh dang khynnah namar ba la pule shabar, um ïoh lad shuh ban shakri U Blei. Ki kmie ki kpa jong u mynshem snem, khlad kpa hadien saw sngi khlad sa ka kmie. Bad mynta uta u doktor u dang shu wan na klinik jong u. U la plie ka klinik lai saw tylli ka klinik. Bad kawei ka klinik mynsiem thohdieng u dang leit buh dawai. Khlem pat plie, u ong sa plie kane ka taïew kaban wan. Ha ka sngi thohdieng la leit buh kita ki dawai sha kata ka jaka ban plie klinik. Sha ka thaiñ jong ngi ruh la buh kawei ka klinik. Sha kawei ka jaka sharum na ka shnong jong ngi ruh la plie ka klinik. Hynrei kaei kaba la jia? Mynsngi nyngkong, mynmiet ynda la wan phai na kata ka klinik kaba don sha thaiñ jong ngi, u ong nga thait, ngam shu dem shuwa shiphang. Nga dang thait, ngan dem shuwa. Hynrei kaei kaba la jia? Tang kumba khyndai shiteng 10 baje, ym pat dep bam janmiet, la da khlad noh. Kita ki dawai sha kata ka klinik ka sah kumta, kata kawei ka jaka ruh ka sah kumta. Shano ka mynsiem ka jong ki ka don? Shaei? Ki don kiba ong u ïap sung, u thiah lyngngai. Ki don em kaba la ktah palat ïa kata kaba jia kumta. Ki don shibun ki jingbatai. Hynrei to ngin pyrkhat shano ka mynsiem kan leit. Ngim lah ban tip, tang U Blei ba tip ïa kata. Te tang ba kawei kaba la pynkhanglad ïa ngi, ka dei kane hi kaba kumba ïohsngew mynta ba ong ka jingdonkam, ne, ym dei tang ka jingdonkam, ka jingkwah palat ka jong ngi ïa kata kaba ngim lah shuh ban synshar, kata hi kaba la khanglad ïa ngi ba ngin ïoh ban shakri ïa U Blei. Ki don shibun kiei kiei kiba khanglad ïa ngi ban mane ïa U Blei. La kito kiba don ha la ki jong ki ki sem, ki kam ïing ki kam sem ka jong ngi, em ki juk kiba bun kam haduh katta katta. Ym don por kumba la ju ong ban pynlong ïa ka jingduwai, ban rah ïa ki khun jong ngi sha ka jat jong ka diengphna ka jong U Trai. Ngim don por shuh. Mynmiet sha la ki jong ki jong ki kam ngi don, ngi wan phai sha ïing ha la ki jong ki jong ki kam ka jong ngi, shano ngi don? Kane ka theme ka ong, to ngin ïit ngin tynjuh ïa lade. Ïoh ba kine kiei kiei kiba ngi ïohsngew ïa ka jinglong jong ki khun jong ka Judah, kaba U Blei u la sngewsih tang ba long ba kim tip shuh ïa ka jingdon ka jong U Blei, kim tip shuh ïa U Blei ba im. Ki i beit tang ïa kine kine kiei kiei kiba don sawdong jong ki. Kaba ar, ka jingpynshitom ka jong U Blei hangne ka long shaphang kata ka jingijli ïa ki kam jong ki. Haba nga pyrkhat shaphang kita ki kam ba ijli, kiba kumno kita ki kam kiba ijli, ko Trai pynshai ïa nga ba ngan sngewthuh. Ka jingpynshai U Blei la wan pyni ha nga shaphang kata ka jingijli kaba U Blei u sngewsih palat. Haba nga wad ïa kane ka long, ngi im ha ki sngi kiba ngim sngewthuh shuh kano kaba dei, kano ka bym dei. Bad kata ka jingïaijli ha Jerusalem ha ka por ka jong u Esekiel ka long kaba nyngkong, ka dei ka jingïaijli kaba U Blei u ïaijli ka long ka jingpynkynroi ïa ka jingatnud. Ka jingpynkynroi ïa ka jingatnud, kata ka dei ka jingïaijli. Kaba ar ka long ka jingong ka jong ki briew ba U Blei um ïohi, ba U Blei um ïohi shuh ha kano kano kaba ki kwah ban leh, ïa kata ki leh, namar ki tip ba U Blei um ïohi shuh. Sngew kumba U Blei um dap, hynrei une U Blei ba ngi ngeit ba ngi mane, une U Blei ba don ha kaba rieh bad ha kaba paw, u don ha kaba shai bad kaba dum, u dap ha ki jaka baroh. Hynrei kine ki khun Israel, kine ki Juda ki ong ba U Blei um ïohi shuh na ka kamra kaba dum, ki leh ïa kiei kiei kiba jakhlia kiba U Blei um sngewbha. Kaba lai ka long kaba ki ong, kaba U Blei u ïohi long, ba U Blei u ïohi ka long ka jingleh jubor, ka jingleh bor. Baroh ngi tip ba ngi ïohsngew shaphang kata ka jingleh bor. Ngan ym batai jylliew ïa kata, ngi shu ïohi ba ngi ïohsngew man ka khyllipmat shaphang kata ka jingleh bor. Kane ka jingïaijli kaba U Blei u sngewsih eh ka long, kumba la ong mynta, ka jingkynroi ïa ka jingatnud, ïa ka jingatnud. Ban wanrah ïa ka jingsngewthuh ïa kane ka jingatnud, phi sngewthuh ne ïa ngi ki Khasi ka jong ngi ngi ong ba ka jingatnud ka dei kata ka jingbuh ïa kaba sniew hapoh, ban pynsniew ïano re ïano. Kawei ka jingjia kaba lyngkot, ka jingïathuhkhana kaba rit ka ong ba don uwei u syiem uba kwah ban pynïathoh ïa ka khun jong u bad u briew ba shlur, bad uwei u briew ba shlur. Te u thaw kawei ka jingpynbeit ka jong u ban ithuh ïa u briew ba shlur. Kumta ha kawei ka jaka ha phyllaw jong u, u tih ïa kata kawei ka nan kaba rit. Bad hapoh jong kata ka nan kaba rit u buh ïa ka crocodile. Bad u khot ïa baroh ki khun ki hajar ka jong u, u mon ban tip uno uba don ka jingshlur sngewbha ban wan sha phyllaw jong u. Bad haba kita kiba la ïoh ïa kata ka jingpyn, ïohsngew ïa kata ka jingpynbna, baroh ki kwah ban ïathoh ïa ka khun syiem. Bad kumta ki ïa wan ha phyllaw jong kata ka ïing syiem. Bad ha kata ka phyllaw jong ka ïing syiem haba ki wan, u syiem u la ai ka jingpynbna, uno uno uba nud ban ryngkoh ha kane ka nan, uta u dei ban ïoh ïa ka khun jong nga. Te hangta shibun kiei kiei kiba ki la leh, ki ong um dei ba uta u syiem u kwah ban ïoh ïa u pyrsa uba shlur, hynrei u kwah ban pynïap ïa kiba shlur. Namar ba kumno yn ryngkoh ha ka nan kaba don crocodile? Dei namar ba u kwah ban pynsniew ïa kiba shlur jong ka hima ka jong u. Hynrei ha kaba kum kata ka jingïasaitngia jong ki, uta uwei uba nadien, uba don nadien jong u, u khynñiat ïa uta uba na khmat, bad uta ha kata ka por, katba ki nang puson, katba ki nang pyrkhat shaphang kata, bun na ki kim ïohi shuh ïano ïano ruh, ki dap tang da ka jingtieng ha ki. Bad ha kata ka khyllipmat, kynsan kynsan shu ïohsngew ba kane ka nan ka shu sngew ryngkat, bum, bad ha kata ka khyllipmat uta uwei u briew u la poi shata shiliang. Ynda la poi shata shiliang baroh ki la thap kti namar u dei u briew ba shlur. Hynrei ynda la poi shata shiliang, u syiem u la wan ban kylli ïa u, nalor kaba un ïoh ïa ka khun jong u, sa kaei kaba me kwah ba ngan ai ïa me? Uta u samla u ong, ngam kwah ïano ïano ruh, ka mynsiem jong nga ka at ïa uto uba khynñiat ïa nga nadien. Wei, uto uba khynñiat ïa nga nadien. U ong, ngam kwah ïano ïano ruh, ngam kwah khun syiem, ngam kwah ei ei ruh em, kaba nga kwah ka long tang ban tip uei uto uba khynñiat ïa u, ba ngan ïoh ban ktah im ïa u. Nga la lait na ka jingktah im jong crocodile, Ngan ktah ïa uto uba khñiat ïa nga. Kata ka dei ka jingatnud kaba don. Kata ka dei ka jingmut jong ka jingatnud kaba don. Ban atnud ïano ïano, ban ïoh ban ktah im, ban ïoh ban nguid tylli, ban ïoh ban pynjynjar, ban ïoh ban pynsohsat. Te ngi im, lada ngi pyrkhat ba ngi ïohi sawdong jong ka jingim ka jong ngi, ngi ïohi ba kum kita ki don ha ka ri ka jong ngi, kita ki don ki jingatnud. Balei o jia kumta, jia kumta balei? O ngi ïohi ba ki la don shisien ka jingïakajia jong ki hangta, sa poi shata. Nangto ba ki ïakynduh lang, ka poi shatu. Na kato ka jingïakhlai kaba ki don, ki poi shata. Jia ïohsngew ka jingsngewsih. O la jia ka jingïap. Ïohi ba lap ïa u nongïap. Ynda la kylli, ynda la wad bniah, la shem ba ka don ka jingatnud kaba bat. Im ha kaba kum kata ka por kaba ngi ïohi ïa ka jingatnud ka la synshar donbor ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Kaba ar ka dei kato kaba la ong mynta ar. Ka dei kato kaba baroh, bun hi la jan baroh hi, la ngi ong ba U Blei um tip ïa kata. U Blei um tip, ngin leh ha kaba rieh. Wat ma nga kaba ïeng hangne ruh, ym long kata kaba bit. Ka don ka bynta kaba ym don ba tip ïa kata, leh ïa kata. Ïa kaba U Blei u la sngewsih, ïa kaba U Blei um mon ban ïohi, ban shem ïa kata, hynrei ïa kata leh ha kaba rieh ïa ka. Kata ruh ka dei kawei kaba U Blei u kthang eh ka mynsiem. Namar ngi tip, ngi sngewthuh, ngi ngeit kumba U Blei um ïohi ïa kano kano kaba ma ngi, ngi pyrkhat lane ngi leh. Hynrei u don uta uba ïohi naduh bym pat la seng nongrim ïa ka longrynïeng ka jong ngi ha ka kpoh jong ka kmie, u la ïohi. Ngi klet noh ïa kata. Ngi sngewsih ban pyrkhat ba bun sien na ngi ngi klet ïa kata. Ngi ong ba U Blei um leh. Dei na kata ka daw hi kaba la pynlong ïa ngi ruh ba ngin long ki briew ki bym ïoh lad. Lane kita ki bym lah ban ai ïa kata ka jingshakri ïa uta uba dei ban shakri, ïa uta uba dei ban ïoh ïa ka jingshakri na ka jingim ka jong ngi. Sa kawei ka dei kato kaba ngi ïohi, kaba U Blei u ïohi kato ka jingijli kaba khraw eh ka long ka jingleh bor. Ym don shuh naduh ba san naduh ba rit bym ïohsngew shaphang kata ka jingleh bor. Ngi im sa tang kata. Ka Temperance Committee ka buh jingduwai na ka bynta kata. Man ka por ba ngi ïoh ïa ka jingduwai shah jingit, ngi buh ïa kata ba U Blei un pyllait ïa ngi na kata ka jingleh bor, ka jingban bor. Naduh uba bieit haduh uba stad, naduh uba duk haduh uba riewspah, naduh uba rit haduh uba khraw. Ngi ïohi ba ngi tip don ha la ka jong ka jong ka jingleh bor. Bad kane ka dei ka jinglong kaba U Blei u ong ba ka long ka jingijli ha khmat jong nga. Ngi sngewnguh ïa U Blei kane ka step ba ka ktien ka jong u kane ka por kaba ngi ïohi hangne lyngba jong kane ka theme kaba u Jeremiah u khot u ong, to ngin ïit. Ngin ïit ïalade, ngin peit ïalade, ïoh ba kane ka pop ka snoh ha ngi. To ngin ïit ïa la ka jong ka jingim, ïoh ba kane ka pop ka don ha nga, ïoh ba kane ka pop ka don ha ngi. Ka pop jong ka jingklet ïa U Blei, ka pop jong kata ka jingatnud, ka pop jong kata ka jingleh ïa kiei kiei kiba U Blei um sngewtynnat ha kaba rieh, ka pop kaba ngi leh bor ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi sngewkmen ba ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi. Kane ka dei ka lad kaba U Blei u sngewtynnat, u sngewbha eh, u kwah ïa ngi ba ngin phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut. To ngin ïit bad ngin tynjuh, ngin bai ïalade. Ngin bai ïalade, ngin watch ïalade, ngin peit ïalade. Kine ki pop ki don ne em ha ka jingim ka jong ngi? Lada ngi bai ïalade, lada ngi pyrkhat ïalade, lada ngi puson shaphang ïalade, ngin jin da la ïohi kaei kaba ngi ïaid lynti ha kine ki sngi kiba ngi im. Balei ki jia kine kiei kiei? To ngin ïit ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi. Ngin phai sha U Blei. Ngin ïit bad ngin tynjuh. Ïoh ka don kane kaba snoh hangne. Ka pop kaba long ka jingijli ha khmat ka jong U Blei. Ba U Blei u kwah ban kynther noh na ka jingim ka jong ngi. U kwah ïa ngi ban khot, u khot ïa ngi sha ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong u. U khot ïa ngi sha ka jingngeit. O ïa lade to ïit phi, ong u Paul sha ki nong Korinth. Paul sha ki nong Korinth 2:13-5. Ong ïa lade to ïit phi, la phi don ne em ka jingngeit. Lada ngi don ka jingngeit, ka jingngeit hi kan pynlah ïa ngi ba ngin shakri ïa u. Ka jingngeit hi kan kyrshan ïa ngi, ka jingngeit hi kan ïalam ïa ngi ba ngin sngewthuh ban mane ïa u. Khlem ka jingngeit ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ïa lade to ïit phi, ïa lade to phrang phi, ïa lade to phrang phi. Hato phi ithuh ne em ïa lade? Lada ngi ithuh ïa lade, lada ngi tip ba U Jisu u don ha ngi, ngin ithuh ïa lade kumba ngi long. To ngin ïit ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi, ngin phai. Namar ka pop ha man ka khyllipmat ka don ha ka jingim ka jong ngi. Ha kiba bun syrtap jong ka jingim ka jong ngi, ka synshar ïa ka jingim ka jong ngi da kata ka jingbymngeit. Ka jingbymngeit. Ka jingkwah ka jong ngi ban pynbiang ïa kiei kiei kiba ngi ïaid lynti ïa kane ka pyrthei ha ka jingim kaba kynjah doh ka jong ngi. Kata hi ka khanglad ïa ngi ba ngin ym ngeit ba U Blei u long uba lah halor baroh. Balei ba ngim ïoh por ban mane ïa u? Ka daw ka long ba kata ka jingngeit kam ïoh jaka ha ka jingim ka jong ngi. Lada ka jingngeit ka don ha ngi, ngin jin da la sngewthuh ïa la ka jong ka jingim ban khlad ïa kata kaba don ha ngi, ïa kata ka pop kaba don. Wat la da kine kiba nga la ïathuh ha kane ka khyllipmat, ki don ruh la ki jong ki jong ki jait pop kiba U Blei um sngewtynnat na ka jingim ka jong ngi. Ka pop te ka dei ka pop hi, la ka long kaba heh lane kaba rit. Ong ha ka por ba ngi training, u kpi ba jrong, u kpi dak heh ba jrong, u kpi ba heh ba thoh ba rit, kajuh ka dor ka jong u. Ka pop ruh ka long ha kata ka rukom. Ka pop kaba heh, ka pop kaba rit ruh ka don hi kajuh ka dor jong ka. Ban pynlong ïa ngi ban mad ïa ki jingeh jong ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong ngi. Uwei u nongkmie u ong, kong, nga la sngewsat palat. Namar ba ki khun jong nga kim ithuh shuh ïa ka jaka kaba kyntang. U kpa bad ki khun ki ïa bam ki ïa dih lang. Ki ïa bam ki ïa dih lang. Ha man ka khyllipmat ki ïa mai ki ïa niam, ka ïing jong nga kam ïoh shuh ïa ka jingsngewsuk. Sngewbha ban duwai lem. Jingong tang ka jingduwai kaba ngi lah ban phai sha U Blei da ka jingngeit. Ba ngin sngewthuh ba U Blei u don ka bor ban shna thymmai ïa ka jingim ka jong ngi lada ngin phai sha u da ka jingngeit. Haba ngin ïit ïa lade, haba ngin ïohi ïa la ka jong ka pop, ngin tip ba u Soitan u don hajan jong ngi ha man ki por baroh. Lada ngin ithuh, lada U Khrist u don hapoh jong ngi, lada ngi la ïit bha ïa lade, la U Khrist u don ne em ha ka jingim ka jong ngi, ka rynïeng ka jong ngi ka dap ne em kata ka jinglong, long rynïeng ka jong U Trai Jisu, lada kane ka don, ngin tip ba u Soitan u don ha syndah jong ngi. Ngin tip ba mynno la thaw ïa, ha kano ka rukom la thaw ïa ngi. Ha kaba mynnyngkong la thaw ïa ngi ha ka dur ka jong u. Bad ngi long kumto kum ka khyndew ka bym don jingim. Hynrei haba U Blei u la pyrsad ïa ngi, ngi khih, ngi ksad ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Dei U Mynsiem jong U Blei uba la rung nyngkong ha ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi. Hynrei ïa kata ngi klet noh. Namar ba une u Soitan uba don ha syndah jong ngi ha kane ka dur kaba paw kaba ngi ïohi, une u ïalam bakla ïa ngi ïa ka jingmut jingpyrkhat bad ïa ka jingngeit ka jong ngi. Kine kiba don sawdong jong ngi, kiba ngi ïohi da ki khmat doh ka jong ngi. Kine kiba u Soitan u pyni, ki khanglad ïa ngi, ki kano ïa ngi ba ngin ithuh ïa lade kumba ngi long. Lada U Mynsiem jong U Blei u don hapoh jong ngi, lada U Khrist u don hapoh jong ngi, lada U Khrist u don hapoh jong ngi, ngin tip ïa lade ba ngi long ki briew kiba tlot. Balei ki mih kine kiei kiei? Ka daw ka long ba ngim sngewthuh, ngim ithuh ïa lade ba ngi long ki briew kiba tlot ha ka jinglong briew ka jong ngi. Ngim pdiang ïa ka jinglong tlot, ngi lano lano ruh, naduh uba ngeit haduh bym ngeit. Kane ka jingbym ithuh ïa lade ba ngi long kiba tlot, kane hi ka pynlong ïa ngi ba ngin leh ïa kiei kiei kiba U Blei um sngewbha satia. Kumta ngi kmen shibun eh ba ngi sngewnguh ïa U Blei ba u la pynmih ïa la jong u shakri jong u nongïathuhlypa ba u khot hangne, u ong to ngin ïit, u kynthup ïa la ka jong ka jingim, u kynthup ïa lade ha kane ka por, u ong to ngin ïit, ngin tynjuh kein, ngin ïit, ngin tynjuh. Ïa haba ngi phai sha lade, ngin thaw ïa lade haduh katno ka jingngeit ka jong nga ka don. Ngin thaw ïa lade haduh katno ka jingshrain kaba nga don kum u Syiem David. Ngin ïit ïa lade, ngin thaw, ngin tynjuh ïa lade katno ba shrain nga long. Lada ngi lah ban pdiang ïa kata, ka jingngeit ka ïoh jaka ban synshar ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka step kaba mynta, to ngin phai sha kane ka theme kaba khot ïa ngi ba ngin ïit ïa la ka jong ka jingim, ba ngin phai, ba ngin ïit bad tynjuh ïa la ki lynti jong ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngin phai ïa kata kaba shadien, kaei kaba nga la leh lyngba kine ki ar snem kiba ngim ïoh lad, kiba ngim shym la ïoh lad ban mane ïa U Blei, kaei kaba ngi la leh. Lada ngi la ithuh ïa lade ba ngi duna na dong sha dong, ka donkam ïa ngi ba ngin pan ka bor na uta uba don ha ki kti ka jong u, kaba u ong, lada phi duna ka jingstad, pan na nga ba ngan hikai ïa phi kumno ba phin ïaid lynti ha kane ka pyrthei kaba dang sah jong ka jingim. Lada phi tlot bor, khot kyrpad ïa u Mynsiem jong U Blei, u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ïa kaba U Jisu u la kular. Baroh ngi tip ka Gospel Ïoannis, Jisu u ong, ngan leit noh namar ba ka dei uta u ban wan nadien jong nga, ba lada un wan ma u, un pynshait bor, un kyrshan, un pynshai ïa ngi haduh katno kata ka jingïeit ka jong U Blei ka don ïa ngi, kata ka jingïeit kaba bymjukut ka jong u kaba u la thaw briew ïa ngi na ka bynta ban pyndon burom ïa u. Ngin tip bad ngin sngewthuh. To ngin ïit, ngin tynjuh kumta kein, khnang ba ngin lah ban phai sha u da ka jingkylla kaba mut. Ngin phai sha u da ka jingkylla kaba mut, ba Trai, thaw thymmai ïa nga, thaw thymmai ki ïing ka jong ngi naduh kane ka khyllipmat, ba ngin sngewthuh pleng lada ngi don kine kiei kiei, U Blei um sngewbha satia. Bad kaba kut ka long beit tang ka jingïakynduh ïa ka jingeh bad ka jingsohsam. Hynrei lada ngi ithuh ïa lade haduh katno ngi long, kumno ngi long, bad ngin aiti sha u, uta hi uba la kular ban don ryngkat lem bad ngi ha la ka sngi haduh kaba wai noh jong ka pyrthei, uta hi un ïalam ïa ngi sha kata ka phang kaba ngin phai sha U Blei. Phai sha nga, ong U Trai, to phai pat sha nga, te ngan ai phi ïa ka jingim kaba bymjukut. U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingsyllok kaba lyngkot ha kane ka step kaba mynta. Un kyrshan ïa ngi, un ïalam ïa ngi, un pynshait bor ïa ngi, khnang ba ngin lah ban trei dep ïa kaei kaba u la tynrong ha ngi kum ki shakri kiba rit ka jong u. Bad ba ngin long kita kiba lah ban ai kata ka jingkheiñ kaba un shem da ka jingkmen ba ngi leit phai sha u da ka jingpynkhreh ïa ki dohnud bad ki mynsiem ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi kum ka Presbytery, un kyrkhu ïa phi naduh ki khun khynnah, ki khun samla, lem bad ki balang kiba don hapoh lai tylli ki district. Un ai phi ïa ka bor ba phin lah ban ïit bad tynjuh bad ban phai sha U Blei naduh kane ka khyllipmat kaba mynta, khnang ba ka jingim ka jong ngi kumba long kan ym long ka jingim kaba suda. Khnang ba kan ym long ka jingim kaba suda, U Blei u la thaw ïa ngi ka dur ka jong u bad u kwah ïa ngi ban pynïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Kumta to ngin phai sha u da ka jingkylla kaba mut ba ngin ïoh ban mad bad pdiang ïa ka jingkular ka jong u. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang ïa ngi ha kane ka step kaba mynta na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.